Khublei ïa phi ki paralok pajor baroh. Te ïa kito ki paralok kiba kwah ban peit ka full episode jong kane ka show kaba thymmai Champion ka Tyson kaba shot u Steve Jyrwa. Hangne ngam lah ban upload ki full video ne ki video namar ba kan sa don ka copyright, nga la dep upload sha kiwei pat ki platform. Peit hapoh comment, nga la dep batai ïa phi kumno ban leh khnang ba phin lah ban peit ïa kita ki full episode. La don baroh ki episode ba la dep upload ha kata ka platform. Te paralok, mynta ka video ngin ïa peit mano ba jop ha ka final episode jong kane ka taïew. Te ha ka final episode jong kane ka taïew kaba la pyni hynnin ka miet, ka India Best Dancer pyrshah ïa ka Super Dancer, ka battle kaba nyngkong ïohi ïa u Sanchit pyrshah ïa u Shivanshu bad ka Sumya Kamle. Kane ka jingshad jong ki baroh arliang ki team ka long kaba itynnad bha haduh katta katta bad ki la ïoh bha ka jingïaroh na ki judges. Kumta kane ka jingshad la ïoh ka jingjop sha u Shivanshu bad ka Sumya Kamle. Katba ha ka battle kaba ar pat, na ka liang jong ka Super Dancer ka la khot ïa ka Pari, na ka liang jong ka India Best Dancer ka la khot ïa ka Deparna. Kane ka jingshad jong ki baroh arliang ka long kaba itynnad bha haduh katta katta namar ba baroh arliang ki jingshad ki long kiba comedy. Te ki paidbah kiba peit ïa kane ka jingshad ruh ki la ïarkhie bha namar ba itynnad kata ka jingshad bad ka chutia bha kata ka jingshad. Te hadien ba kut kane ka jingshad, u Remo D'Souza u la ai ka jingjop sha ka Pari. Katba ha ka final battle jong kane ka episode ba la pyni ha kane ka taïew, la khot biang na ka liang ka Super Dancer ïa ka Pari. Namar ba ka Super Dancer ka la jop ha ka round kaba ar, kumta ka la ïoh ka lad ne ka khublei ksiar ban jied hi ïa ki nongïaleh pyrshah bad ka na ka team India Best Dancer. Kumta u captain jong ka team Super Dancer u la jied ïa ka Deparna biang sa shisien ban ïakhun pyrshah bad ka Pari. Kane ka jingïakhun jong ki ha ka final round ka long kaba ïakhaid bha bad kaba itynnad bha ban peit haduh katta katta. Namar ba baroh arngut ki contestant ki la doh ïap doh im bha ban jop ïa kane ka final round. Te ha kane ka final round la jop da ka team India Best Dancer, la jop ka Deparna. Kumta ka team India Best Dancer ka la ïoh ka lad ban jied ïa iwei finalist na ka team ka jong ka. Kumta ka India Best Dancer ka la jied ïa ka Deparna kum ka fourth finalist jong kane ka show. Te haduh mynta la don haduh saw ngut ki finalist ha kane ka show, arngut na ka team Super Dancer, arngut na ka team India Best Dancer.